hak ni ke por long ngami hak ni ke video mah te flash bun te hak ni ke por ngami na ka banta uwe u khao ma uwe u khao ba mi apo fb utau de u khao ba siap utau de u stromwell ni promwell ni ngam kan ma bhara ka ja jong hak ba uyeng ban kan tho ye ki kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng da kania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba stromwell un pensyai bakat nongut na kita ki balik kata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo u no solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu u bakha khala jaj khala sneng ka kami jongo u ba babam daga mde babam daga jaru u banut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kan thai ki khna khlung ma u banut ban lit kren te la dam de ka tanga jong u la da barok ki balik meeting ki kan thai la da kim de ki tanga jong u te yanu un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tang ya ka jing ka sem jong u umi ha media namar ba usmubit smubiang na yeng na sem jong u ni ki khon ki ti jong u ngam ngai da bo udan khon gum tu briu ru de leng ki te ngani khobor ngakwa bakan her show tu stromwell namar udai ubri ubalangki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jaj jong me ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho lada ka kan thai baro ka phet lok kum ne yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom sun nat ro yang khle jong ka un yaj snan un le snan kum ba le ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kan dami orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kat da orang ba briu umle ran ban kren gum kitu kitin yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada banai Henry let's say hapo mobile phila bani I ya ka dur jong u ba udai ushen rang ba udai rong ba let's say phila hi yo I seperti ti ba udai hijraru kum unu jaj briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lele kan khambha mar khmat yang bangan keren yo u ka khambha mar khmat bangan keren yo u namar bangan ong uru rong barong ile ran briu pi kum hakan ni gejela ban mi kum tu jaj rang ba ubakhala jaj ubakhala jinglong ubam isen ai yaki khon dikti yaki kur gi jaj jong u hang ne gin bangi su tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un sngau ba ka don kata ka chi jaj ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jaj khala jinglong ubam kha biang banai ka kbe jong u sikat ne udon ka jing sikat ne udon ka jabing sikat ne kat isbo khau udon ka jabing briu lada umyo arat damdan tang pli ka social media ba unthat ya laga jang ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujoy tu jaj briu ngat tharai ba kum uni stromwell udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tanga sudah jong u hang ni apa me khlaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo solomon ru lada umbataya ka tanga umbataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki wat tu batai start stromwell na mangi klem panjar na me unu kan theru ka klem panjar ta ka daw shwa ba men kren media ni men kren ai ni ro dakan mau ba wat cumi kum taw rang ba mi media kum taw hijrau ba po na ba po tambaro memneran ai kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong banga tre tang sna fb ru le kashen rang ko chai yu kum ka tu e ga ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai na mar ba ulang ubri ubabet da pinyong kum no pai ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat astar jabing knai pamleran ai phit pha jabbo karu jabbo snobit na yang kami menta tadang ai phiru phong juti la shai tu tang sipar plastik bom sapto wat tu kan ak batai spat le
namar memde bab saja meme kinte baro ni man korbar ma isno pro bale mem kran ni kita ki bashur ni me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don taw yu ki kinte ngaru ngale ja ka meeting ngam sha men kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka beriu khan akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamne ran ai dah start khnari balik kelas 4 banyo buru ban oli yo su khnat bara roda kaj marat ada pemsutenan terbalik pemsus ngap halade balik peman kentok iki we dan tap how to kti jong me don ha jong nak kedi asnan ngare hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bigini gini gibri ki bala kedok kti nang kong swa em hok ngam juma yanu ru phila kedok kti nang kong swa ngan ngasuk ban pen khanyi tu ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju sali re banong marketin le bangam ju khaj sendan hi habami apa social media mi sele akor burom haba klemtip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi jat jong mai ki babhai mat kim yo ir bandai kum ngal akat tem nya sa khut hapan chanangan set kalu ko jat phat penca burom nya ga yang ga sem ne kur ka jat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mengam memtip melong ayu ya me dei pen bantang tu hijra ap khandai lat ni tik seno karo ko chat harau jaba